Kekerteng jene ke khubor kalong ke jingko hakmat la seng nong rim ke kitab nong bishal na ben rio kiti khot laifula hedo laibusan kumta ki midian bar ki amalek ba ke ki khun la ni ki brio na rimingi kila yadum lang ba ke la jam shashiliang ba ke la shong dara hagathem jisrel baru mensim jung trai lawan ha gideon baula put ia gaturoi balai lumlang hadian ju naki abise baula pha ia ga khubor shabaro ki mana se ki jaj mana se bagelai lumlang hadian jungu baula pha rui ga khubor kinongra khubor shage jaj asher sabulan naphtali ban makiru khilayawan ban bot ega jalam ka jongu gideon hagene ka por jong ka jingkop kabadon hakmat jongki ka kitab nong bishar ka ha apo ka thup jong ka jingphia ka bible ha ka historical book hagene ka por ki khun israel kila rung shakari jingkular ka jalam jong joshua balapin poli kitab jong joshua ula pensam jaka puta ya borok ki jak Israel andalare pensam ki jaka puta borok nam da jongki khadu ya wai Joshua yo elaka jongka baha kata de ka dur jong ka jinglong nong alam ka basisha kai mau belai ka bangim perkhat nakam da ka mentoy la jong ka bangi perkhat shwa nakam da ka baha kamiat jong kita ki bri ki bangi shakring yalam banda kam da ka jong lari shemet kawan shadian Joshua ula pen ya kata ka nong muna haga ula pen sam jaka shwa ya baro ki jaj bar khadu yawai nagam da ka jingbiang lajong baru Joshua ula le shibon ki kam donnam haga jalam ka jutrai nadudang samla ula shakriyo blai andola don ka yeng ka sem ula yalame ka yeng ka ba shakriyo utrai Handai kadang kami ke jingduna ke jimjung Joshua kaba shim i jangai ba kata ke jingbam i jangai ke ju kalong ba shim la penmi nong yalam na kata kadang ke yithu ke kitab nong bishar hading ke jiam jung Joshua lami ke pating menriyo kabam ithu ya utrai namar bam don nong yalam ke jaj Israel barakwe kila linear show belai kyomono ban yalam yangi baru belai wong Juda unialam larang imtip sunu banjam mdon bayalam ni jalanti ni kmalanti let Judah leads Judah mean praise ai ba gajero kan lam nakhmat gajero yo try lar pi jalanti pimdan juba ba gajingim pirana ga jakhom ga sosa kaling a ka pisa pimtip kuno banle jiet ban ro ayaro yo try ke kitab nong bishar kadi ke kitab jong ke jing syarem syajob namar ke jing phaidian ke babot pat ke jing pelat na ke jing syarem syajob hadin ke kella ke bamot ki phai show belai ha ka bau belai ura sei ye ki nong bishar ko to por ha ke kitab nong bishar ki balong prominent ke ba khampau ki nong bishar kumba kharar ngot Kedebora kari tang maka kanong bishar kintai kabalami ban shim ke jalam hagapor ba kinong yalam kinong sunshar kimno shu ban mi perfei kedebora kala shim ke senjam nala shinong daga jing sedang gabarit hatrai di banlong kemi Israel hadin ke jiap jo kedebora ngine pet menta ye ke jingmi jongwei parunong bishar ba ketang Gideon baga Bible ke tho hadin jo kata ki khun Israel kila lepat ega basniyo hakmat jungutra kila phaidian biang no play kila klet no iki kamba ke jungutra baru play ula kinri ano baru la IT no eki ekakti jo ki Midian ki dei ke jabin riyo ke bahar pateng hina Abraham nakawai ke kurim ke jung Abraham ke ketura haga bawa Abraham shaba un salai ne ka perthai ula ai jing ai shiki khon ke ketora baula pha eki bekin move east kinai sha east phang mingi
nagajaka kabha khandau sia bulas la ai ho Isak ula phaban naik bakini ki Midian khilalong kinong shun eu sembai jingkular bami no Abraham Isak Jacob bagi khunju Jacob hakabangi yo ke ngitip ke jaban Israel kaladan kapor ju Moses kaladan kathma bagi ki Midian bagi ni kapor ki Midian kila peni bor biang kila pendu bor kila penjenjari ke jaban Israel kadban pelongi ki kun Israel ke kapor bakin ri shiki krem ki kro ban snai ki stronghold ki korbas kem ban ni ri hangta hakit ki por ki Israel haba kila sedang ya ka rep karyang ke jongki bandala jan ke por ot ki Midian ki alok lang bar kinong Amalek bar ki priyo na shamingi ke lewan ban kurup ya ka jingdon jingem jongki ban luthi ke rep karyang ke jongki news nem ki Midian kila ban ben barki kun Israel ke pagila yam linear shutrai baru belayo layo sngau la pha i weu nang thulupa ubang imtip kerteng bauni nang thulupa wan ban pni ka daw balai ka jak kumni yaki weu bri chong balai wang ki prophets ki surgeons ki chong balai ki bay diagnose ki ba pni ya ka daw chong ka problem bagi ki brio ki chong balai penan kai ban khlong ban khanao ban weng ya kata ka bolong ka daw ten rai jo ka chinge bar hari in jong ka chuman junu prophet ublay ula pha yu angel jong utrai yu balanget uday utrai jisu hakata ka kentin theology theophany ka ka jing pen pau ka jong jisu haka old testament ki dor ka baper baka we ni ki dor ka dei kum angel jong utrai bar angel jong utrai ula wan banwan bania shembaru Gideon ubarang syok keu haka jakak kemom so baru try wang ublay dan ringkat ban mi priyo besendrang bau Gideon wang la try ulang ringkat ban ngi balik ka jakom ni shanu shu ketiki kamba kabaki department kila jitro hangi bar hadi ing katu ke jekren wangel ju try wang yu Gideon upai shu wang khilet ekene ka bor jongmei lenong menrir ko bakat sao ban pelat ki Israel nagakti ki Midian hatu ngam shimla pha eme wang along ayu mga bangalipin imya ki Israel ngaday nagajat manasi baru baritam ru hakayim khpa jonga kajat ka baritam ngaday ru baritam hakayim khpa jonga wangel try wang sishangan berlingkat batme sa job de Midian kum ya wayu brio ni wangel jo try ula pen pau ila di hakajin pen pau ka bala pen shakti yang yo Gideon baula tege duwan hakata ke jaka jo kajmi pau angel try wang utrai ulong ka jingso lai kerteng ka jaga Yahweh Shalom ublay ulong ka jingso agalenong kabanrir ka baru so Gideon build an altar there to the Lord Gideon la take duan hangtai utrai baula khat kerteng ka jaga the Lord is peace Yahweh Shalom ublay ulong ka jingso hadin ka jingpen scam ka jong utrai ka jing khat ka jong ublay Gideon ki Midian ki Amalek barki khona rimingi kale lomlang Hajjezreel anda gele loma Hajjezreel uman sim jong balai lawan Gideon bau Gideon ula pot ya garon singa shofar bat masin pot uni Gideon kinong Jezreel ki Abeser kilaw ya lomlang hadin jong Gideon bau la para khubor si gebi ki jat Manase Asher Sabulan Naphtali bakini gele lomlang andala lomlang ni ki sipayu blai wang kani ke kenhon sipai ka bon palat baru beliau ai ka jimkha yo Gideon ban pen mana ba kinu kinu ba shepti ke ba khau por ke berit mersiam wang ai kan le no masan ai ka tagalat ar puar hajar ki berit mersi ke batiang ki le pai no sa si po hajar baru beliau wang kini exposure dan bon palat yalam di me ki andai lam di kena hajar nyuspa lasa kentat balajit sedang laispa ngut kini ki sipai ke bekensai ke jong Gideon tang laispa bakini ki laispa ki ben khre manta ban yale yeki Midian ki Amalek baki khon rimingi ka kanun sipai ke beron silak laibusan hajar laispa persya ki silak laibusan hajar ki syong darah ka tem
bau Gideon bau pet je kena ke kendon ke beret kadon ke jing skru siap ting rit musim ban lei sakadara je ke Midian beli wang Gideon la me siap ting khilai mami berpua sakri zome sakadara je ke Midian men kami berkei bejau Gideon ulet bau sakri zongo anda ke lei jau por minmiat bar kini ke Midian kedang tia hangta baru wei na preng joki ukendet na batia upos neo baru kendet uyat kho ke upos neo wei pan wong upos neo bagi telun ki kipu sakadara ga chingi na ga jaga sa ki Israel bagi ni ki kipu ki penjor ki pen pra phome ga dara ga chingi hangne wei na preng kita wong ta te la de yo sngo bo Gideon utmu banan her khma yangi kadak ila sharembe Gideon yo sngo ya ta Yaitu utau nong pos ni, bau nong batai, men meyet bat wani sikiniki laispa, barang ya nabau try ulah haleluya. Baru Gideon ulah yo ke strategi kau nak baniale ke dekat semua, kadang ke jingji ni ke sipai ke bakan sai, ngiyui, kadang ke jing pen scam ya ke jing job ngiyui, bar kadang seka jing start kau nak baniale, ye ke dekat semua, hakabau Gideon ulah pia, ye ke kenon sipai, laispa, upia laiken hon, baru upen kamti eki bikin ra marwei kiu kendau markawei ke turoi barkin bo ega ding hapo joni kiu kendau bar bakin late naki light lagi phang juga ni ke jaga song dara ke Midian bau Gideon wang sale eka bangang ale abangan put banga ke turoi saput abangan sepenpat mangagi krai spin sepenpat bar sara itu jing tebe ding berang ki khra bar sepen bana kawalam jung try but jung Gideon kilet akapor min miet kani diga rukom yale la phia akilai kan hon kitiari yale jagi keturoi kiu khando ba kading apo par kilai de baniale min miet nakilai lagi phang bar kumbala batha wang sale ekai ka bangale kai baja hade ga jing persawa put e ga turoi sedang Gideon lapot di keturoi ni kilai lagi phang lapan pagi ki khra ki jing tebe ding apo kira baki kendet kini ni osno jipot turoi ki snow bagi la atak haka kanun shbai Israel na baro kiliang bagi khiruma minmet kala ya penyap paramaki ki khon Israel dan kam baniale bare kene ke jing yele paramaki kila yap kumba shilak arpo hajar Hasan hajar ke balayem baru Gideon begini ke laispa ki bek thong ye gini ki bek thong bari usim je gini ke Midian bakila bek thong anda ki bek thong jayu kila khat kila loat kila dobor ki pan na ki we ki parajat Israel ki pan jingbam na ki bagila khat kila loat haka jing be gini nong sion ki ong kumni kita ki parajat je ki bakramya snok ye ga thma ki ong Pilayo ikini kisi Midian ngin ai ba me pi ngin ayo me pi khile shwa banwara iking inside kalau ngapang mensi kong ga bible kila thaj kini kila spa tang ba kidang yabe kipan bam kipan jera kimai Gideon ba kini kila spa ki job ye kini ke thma kiyo kem im yus im Midian kana ke jing job ka ba dan buram Gideon baka kanun ke don ke chingko bak khamat jongki kadi ke kanun ke berit hak khamat ke kanun ke bakrau kabaron silak lai usan hajar ke sipai kadi ke chingko khini yong snem ke la ban khia ke la ban ben ke la penjenjar ya ke jal bin riu Israel baga daw jongani ke jingsha ma jinge jinjirang isya magani ke kita kadi namar baga jal bin riu Israel kala phai dia nau blai bagila sya thombor gila sya job bagini ke nongshon na shabar banlaj na gini ke nongshon gila thau jagari shi ki krem ki kro bagala khta ya kayo ka kod ka trei ka khta abagi thong ki tep kirep kiryang dala jande ka poror kini ke nongshon gila wan ban luti ke jingdon jongki bar Gideon rudi bala sya khta onga bible ula shokeu haga jaga khem umso ka jaga shokeu gri ke jaga ban shokeu ke jaga ka belong open ban penher ki sade ke jaga ke bashir sngi ke jaga khamum so bagadan sikwi ke jaga ke bakham shapo bau Gideon uswa ke wa ke jaga ban ri ne ki Midian halas nong wem ke jim ke ba sisor sirur nong kendong
Utrei ukta hangta kamlong syuk kayo kakot ke economy kerep keriang kajingmi khandiat kam shangan syuk ban riang Gideon ula syakta bagai yang gesem gejo ujukli halade shanu trai kikpatmen jigitu kikamba sibun ki merkel malale hari jip hagajaram Joshua shanu shu kikamba ukli halamarwai udwai shu blai baru blai iya kata donor ju pha yu angelo trai baru blai durangkat bat me bru basenran ubakli shanu shu ublai kikamba udi ubreu bawat bako abani ibiang kikamba ka jungutra uko abani ibiang ka jintrai ka jungu blai ka ri ka jungu ka donor ka wadio blai haka jaka ka baujon ka bauburi kawad yang try nak kata wang yang try wang blai udan ringkat bat mimi upriu basenrang jingseng no rim ke khbor jingin nang bisan rila nang khat balai pulai hadolai bisan habaki Midian bagi Amalek bagi khod bengi kele osngau ya ke jingseng ke jong blai yu Gideon kele lomlang ke Midian ke Amalek bagi khod bengi kele lomlang banwan syakathem Jezreel kathem Jezreel Karika way na kithem say so hari Israel. Karika jaka rep kaba say so bha. Bakani ka jaka ka julong ka jaka preng jong ka jia let khma hari Israel. Daya kani ka jaka rubu ahab ui bang ui kwa. Baula peniap yu way utrai jong karika khandau hakasing kinshot jong ka Jezebel ban yo ay karika jaka Jezreel karika jaka say so ka jaka rep kaba naulum Karmel labani igere ke pentha Jezreel kaba yar kaba he hangte ulum Karmel nadu handai kolong kuma akar Israel kadon kaduan jong ublay Yahweh kaba ke judwai show blay bu blay kerkhu karep karyang haka pentha Jezreel namar kanigat hem kade ubulum joga jing besa ya kar Israel de kanigat jaga ka jing kan shoy joga Jezebel lapan khalem ni keduan jong ublay Yahweh bala tei de keduan jong ublay Baal de na tagarahu to kapor jong Elijah ublay uthayu Elijah ban yakot haulum Karmel ban peni unu ublay jong gatung gatep unu ublay ubala ban penham slap ban besai ke Israel kana gaji kot hangte bar hading ke jingdwai jogi di nong mani ublay Baal nong mani play Asyara lakot kapali jongki Elijah on the Bible ula peniang biang ke keduan jong play Yahweh play jong ke jabr Israel hante amen daki khatar liki mau balai ngomong rasane namar gathem Jezreel ke pedeng ubulum jong ke ekonomi hari Israel juga yokakot ubulum jong ke jing besaya ke Israel Kareka them say so bagi them kabaki nong shun ki ikwa nak tagadao kadega por ki Midian ki Amalek bagi khonri mingi kire lumlan kira jam sesilang kilawan syong dara hagathem Jezreel badega daga por ngipet kemat kabenekong ne the spirit of the Lord came upon Gideon uman semutrai ulawan how Gideon ula put egoturoi ba ula yelum ike kanun sipai prabenget kege khobor berjesno bat ngi ge ge por ge chingi menta ka jinglong jonggeri ka nong ba ka jela ka perthei kalong kuma ka por jong Gideon kadon ka challenge sa khmat jingi ka jingko ha khmat jingi ka we ge spiritual challenge ka jingko ka baken jaman sem balai ge jingi balai ge jing jar ke jabr Israel ki mat deina mar ka jing phai di no blai kila klek yo try kila phai di no blai kila kinria no blai nagada gada blai ru kinria no baula it no iki Midian barka don ru kata ka challenge ko par ka challenge sa jere ba ka sansar khadar ndon nang yalam sho lalong kumbakari Israel ba lalong ka vassal state kari ka bala sansar nabar la control nabar la dictate nabar mlai lo sho ndon nang yaram sho kilari siki krem ki kro ki jakamau kila shna ki kot ki stronghold siki jaga ka khampaji ban shong sngan shata kadon ke jale hari Israel ban pelaj emilade
ban survive ban pelajem bagadan ke challenge su abre ke jeri baga yo ke economy ka jing sha thambor ke jagariang ke jaga trei jaga khta umlong lai lo sho ban trei ban khta kum bajulong hakipor ke ba minsua ka khta ya ka yo kot ke dan susu ke jingkop hangne haga trei bar ke physical challenge ke jing ka bormet kini ke lai spa ka physical challenge ke don ka jingkop haga bor yale ka manpower andre gidan ula job ikini baro na bar pi kini ke sima metaro ke don ka spiritual challenge ka jingkop ka bakin jaman siam ka don ka thma ka bakin jaman siam ka percay ka don ka thma ka bakin jaman siam ka percay don sibon ke bala sharem sha job don sibon ke bala kenrandin don sibon ke don kame ke jerap ke jong ki gideon ke sima da ban yale ya ka thma ka bakin jaman siam don ke bala phaidin don ke bala sharem don ke bala sha job don ke bala jobor ke bamla ban yeng ke bala ri yelere ke ban mi shaprang shkamar ke la perri elere ke be khon be ele ban survive ke ne ke percay don ke bala shakhta ka yoga kot ka trei ka kta ka bala ka sngi ka kam ka jam ke struggle ke khon ke ele anyo yu blai nam da jongfi Shanga ke ba ke don ke jingker ku go trang ya bit nya biang yo kon ke don sibon ki preo ke be khon ha ka jere bat ka yo ka kon ka kamai ke ji kamlong kim yo ka bam ke di ke ba dei biang ka kop ka sem ke ba dei biang ni ba shong asor ni nam yu iye kata hare ke don sibon ka ri ke ji ke ba don preng ka crisis ka jinge ka jinjar ka Bible gitu ngang biang man simutrai ulawan hau Gideon nim tip lot ke dia syam ke kendo jingi hau ni snem bar nga khwa banong ni don kam ma ke snemar ja pen rio ya ka jin pen sleo man sim khot ya ka guidance ke juman sim khot ya ka leading ke juman sim khot jong blai amen ni le ke baro ka jalam ke juman sim khot jong blai khale man sim khot yin sha job Khalam masih mako ngin sya syukur ngin sya yalam bakala uni usnem kandon ke jimpen ibor ke jungo breo kadan ke thma persya ka jelom persya kumelawan yalom ki Midian kumelalom ki Amalek ki breo nerimingi persya yiki kun Israel kila jamsh sesilang kilawan syong dara kathem Jezreel kathem seiso Jezreel kilawan man yalom hangnai baru mesim jung trai lawan Gideon Idan kami ke jimpen slek ke jimpen simkhot hakan ke snam ke jimpen slek ke betmai ke jimpen slek ke bekhoi ke bekentang bang snow bang bang puli ya ke kitab jung sekharia kan ke besau hak ke bau min bau ni priu jung blai o serba bel baga tim jung ke la thu ban te ke temple ka kala don ke jing persang ban pensange na ke bor sarkar bakala sange ke ne ke kam Lakaturis nem bahari ke jing sange ke jau blai race abi ke argot ke ne tholupa u blai sei ke ne tholupa argot hadi ke jing sange jong ne ke kam bante ke temple u blai sei u hagai u sei u sekharaya u hagai wong hato kalong ke por vi ban syong ka yeng blaker rentang haba ke ne ke yeng ke jung utrai kalong yeng ja klas dang bante henry bi khlem ya shaprang sho kam dan ke progress kam dan ke ja shaprang hari pila be yala di shala ke jonga jongi kam yala di pila dan lagi yang disembla ke lentang hari ke yang utrai shu e komne uang perkhat bayar ke lenti pila bet sibon pialom khendiat ke investment ke bon hari ke profit ke tuna pim yo nong ay baga bainong ba piyo long ba thep hapla ba pe thleu la ngim bo ning kong yo utrai ka bainong ba bangiyo kan long kum ba thep hapla ba pe thleu Sanolon ngam ke pisah, sanolon ngam ke yo ke kot jengam. Wong perkhat ya lagi lenti. Balapan kipuk yu pat ba. Sedang ban kren su sekharia no thulupa. Sekharia u kren yu lenong besau. Ya gawe ke jitu pa ke bu ui. Kata ke jerupa gidan kiding olip. Na kiding olip ke tuai ke khniang. Saka syarak baru keliu. Wangel trai yu sekharia memor misru thu kamor yu kane. Wong em kumni wong utrai mdei de gabo mdei de gabor hari de man sim jangang utrai melong wei kolom bakhrao khmar sirbabel men kalamadan kani ka khubor ay man sim yu sirbabel bagini kiding olep kani ka jimpentod khniang olep
Sakani ka syarak menora ka balong ka dorjong usir babel bagatim ka sumu. Ban pentu ya ka peniang ba ka the Bible hang to kade ka peniang siar golden oil ka tur ka peniang siar baka tu ka peniang siar ka kren ya ka jing pensle ausur babel mdai da ka boy mdai da ka bor do man sim janga ngutrai amen melong way kolomba hak khamar usur babel men kelamadan kilaban nan ki challenge ki jing ko ba khamar jabi hakayo ka kor jabi haka economy jabi ka tray ka ta ka balla ka si ka rep ka riang ka challenge ka na khamaj bi ka jingko kalabra ka jingko abi ki samla puli haki education ka jongfi kalabra ka jingko ba ka ji haka kam shakri utrai kalabra ka jingko ba ka kam yang kam sem haka kam office ka jongfi kalabra ka jingko ka bangim tip ki banja hakari India ka ji ba ka ji shakri blai hakari India kalabra ka challenge santa kalabra ka jingko na ki ba bon kiliang how no snem kita ka jingko kalabra ko mulumba Mdei deka bodo man save janga ngotrai. Amen. Yaki lomba on pen madano ngotrai. Ngidan kami ka jing pen slek ka jung man save ko janga blai. Man save jung ngotrai ulawan hau Gideon. Ka jing pen slek ka balan Gideon ka beningkong. Kabar ka jing khot jung Gideon. And he blew the trumpet on the Bible. Ula put the katuroi bakinong abiser nasionong jugere lom hadin jugiri. Ula put ega turoi. Bangidan ban put ega turoi ke jung trai ki turoi ki ba bon jaj bon rukam gidan ban put hagere ke snem. Ka turoi ke ba shai. Ka clarion ko. Ka jing khot ka balang shai kadar. Yang input ega shofar ke jungi. Ki shakri ke jo balai la ke jong ka office ki put ega ransing ke jungi. Bar ka jing persle kalawan au Gideon ba ula pot ya ka ransing ula pot ya ka turoi yang ka krian ka jong blai ka jing pot ya ka turoi yang ka kren ka jing khot ka jing pen bena ka jing pen kendet ben reo lami unong yaram ha prengere ka por jo ka crisis hari ka prengere ka por jong ka jing bandan juba ka jing pen samai ka turoi ning ka ngasnang jong Gideon nang ta ka turoi la pot kaleng ka la pha khobor kaleng ka jaga ne ki jai Manase na ki jai Sabulana Asher Naphtali na kaleng ka Kelewan kadang ka turoi jing khot ka jong utrai au no snem ka jing pen sle ka jing khot bat ka jelam jong Gideon the leadership of Gideon kilami na avisar Kilawan na Asher Sabulana Naphtali hapo ka jelam ka jong Gideon unang rep nang kendong ubayem ka jim shisur ubarit men sim ubana ka jat ka bapo na ka yeng kabam da paunam Henry blay pick up yo Gideon ka rokam jiet ka rom khot jong blay ka phe na ka rokam jiet rokam khot jong kibrio blay ula jiet ki babi jo ka porthai ban pleran ki bastat amen khibam long ai ban pelong ai ki re grace da ka jingai ka jong utrai Gideon ula sarandal se ka jing khot ka jong blay ban shim mi ka jing khle ban yalam hakapor juga crisis baula yalam baula lum mi ke kanun sipai ko melong menne haka jilum meningkong life arjar ki wan arfu arjar ke ba khaput ke li phaino sa sa sipo na ke sipo khanda herjar new spa la minus la jit tangi lai spa jit ka balang ke kanun bala khat ka call out assembly sibon na khat khandia la jit beli ko abengin room siga thup om tan ke bala khat ngino ke bala jit utrai na ki life arjar ke bala khat tang lai spa ke bala jit tang lai spa ke bala jit ban yeng ka por jo ka jingko bakini ke bala jit sipai ke bakin sai ka jingjir ke bri ke bade ba ka jing pen scam me ka jingjo ublei ula alu pa ka jing tikana ka jingjob how Gideon men job iki kum yo wu breo ka thma ka bangiele kin mau kadai ka thma ka bala dep job lupa upon wong long ka jingo yo blei wa penri sai ngi man la ka sngi ha ka jing job ka jo Christ who lead us into triumph ka kintin triumph ka kren ye ka thma ka bala dep job ka kren ka jing job ngi triumph ngi le risale ka man ka jing job jo try ka balang gamdai ka militant church kadai ka triumphant church triumphant ka mot yele ka thma ka bala dep job lupa amen amen Mono bala dem job ega thma utrai Jesu. Wala dem job ega thma. Ni triumph namar utrai. Hallelujah. Ni leri sa ka jing job jung utrai.
nagdagadaw ong ka Bible kham khrau utaw ba happy banya utaw ba ka percay ka jingjir ki sipai bagan sai baga jing pentikanai ka jingjop baga balai par ka jing start banya le ka jing start ki strategy ka bauyo uneu shakri jong blai Gideon ban phia ai ke lai spa ai ke lai group ban pen khamti ki ban ra ka turoi ki khando baga ding ban ni her thamaro ko por min met ong biang ke jalan ti ke jingi ni dan kami ke jing kadau ke jing start ka ban mun sima khot bangin tip ke ai bangi di ban le kuno bangi di ban le ni dan kami ke jing start balai ka wisdom no try ke strategy ke ban no try kuno ban pendep ke jing shakri ka kam ke jong balai hau nu snem arajar arpho henrio hallelujah kani ke snem nga sutu akam sim ki jing shakri kabangi de ban pendep ni dan kam palat ya ka jing start ka bana ublai ni dan kam ke strategy ka jing start no try ke ministry baro hang nei gidon ka worship ministry ka shakri jero jmane ka jisang ka youth ki samla ki longkame ka evangelism ka jing tre kam joblai ka pastor ministry kanoda ka bingile kanu ka area juga jing shakri ni dan kam ya ka jing start ka strategy na ublai ka wisdom no try kuno ban ran ban pendep on snem have you ka jing start no try ka jing kadau no men se ma ko jong oblai ban ra ya ka jing shop ban ra ka lasting impact ban ra balong ka jing khu hapreng jong ka jing ko hapreng jong ka jing ko ka challenge ka baran hapersha ki khmar ka janga bajabi hanu snem arajar arphun reu ka snem ka bangin nang ya shaprang shakhmat agar ka snem baru play khot agar ka simanta kum bagala jai gidan ka jing basle out gideon bagara ka jing pot agar ransing bagara ka jing lom ki preo hadian jo gidan banyale agar ka thma de ka jing start de ka jing ka daur ka jing pani ka jong utrai bagara wan rai ka jing job na khwa ban poise ka phang ka ba khadu agar jing jong kini ki lai spa ngot hakado ko por min miet ka ba ki follow ka instruction ka jing kadeu ka jong ne Gideon min miet wong pen pa ki khra khndo bagadon ka ding apo bagadon ka turoi ko ki kti andala pen pa ki khra ka ding ka kalang na ki lai ki phang bar ki put ki turoi jong ka jing job utrai wiale nakam da jong ki amen compare kat nu ka kanun sipai thma ka ba her thma persha yepi ba dia nga laring itip eka strategy na ublai phimdan kam mani le phimdan kam le kinong sun kin sia le pramaki kawai ni galanti jong ka jing job haga kam jublai ka confusion ne ka enemy scam ka jing klomar jumot akadara je kinong sun ublai ulaban le ka da adan mano ni kisimanda ka don word speak along mukra I began to ding ka ukra ka no jupi break your heart and the fire will come out penwede ka donor ka tuan jodra ka ding kan kalan ka donor ka bi on your ear ki ba meding kini ki lai spa ki be kini khasan hajar ki brangsa leno ba phar bersa ko ka Bible ko nei when Gideon came to the Jordan about Gideon la poisha ka wa Jordan mau ba ki lai spa ngot ki ba lembaru ki la cross over kila jam sa silang gawa Jordan exhausted but still in pursuit kila khat tangba kidang yabe hallelujah singap hadinya tagi poy kini kirang ba haks nong sukat kyong soba sa ai pui ngi bagian bam I put khorbasan please give loaves of bread to the people who follow me wong Gideon for they are exhausted and I am pursuing Seba Salmuna king of Midian bakin nong yalam sukar kyong are the hands of Seba Samuna now in your hand hatu kini kikti jong Seba Samuna kiran hakikti jong pi pila yo eki banyan ai kapu kamot penyo so eki nges ai ba me pi sabun sin haki priwa shakri oblek habaki yo sngo jukar bikile kan no kam ke jabun kakti kamon kti kadiang jaga jarap kam dan ki struggle marwai ki branching khot dan be itho dan be itho epi dan ba ai bam dan ba ai bam pi ya shafrang Utrain lo ka bor jabi utrain lo ka jirap jabi utrain lo rab basenda ba jan jabi unai bor ba pila that wat girang samla ken kalan khot ken do bor hadai gi ba up how dry ken ben thamai bor amen ka basui na prengi gi lai spa dan weiru ba ya hallelujah kiyo ega jingjop
Ngira don haka perthai ka ba kedon sibon ki bor ki bele ban penthat penluat ban pelong exhaust ki preo ban drain ki energy ki ban pendo bor ki ban pensenge ki naga ba shakriyo belai karena ka spirit aka perthai ka ba tray Daniel ban nyau kong ka Bible kum le ka khar barusan sebang ka jingmi we nong senjara ka perthai on kren ki ktien pen kius kong pen kraw yalare persau ba khletame on pen sitami giri khoj ba khletame on persyang ban penkelai ki por ki ya ki ayom bar ki an ki hukum bar ki khod on sai ki ketiga jungu ko nga ka Bible New King James versions hakawe ka King James version par kong he will wear out the saint on penthat on pendo bor ye ki ri khod hakiri ki sni ka mamadagar ka spirit ka batray ka bertay kabile ban penthat ye ki ri khod penthat ban duai penthat ban deseng penthat ban pole Bible penthat ban shakriyo blai penthat ban ruai ban yoro ban mari utrai kada ka spirit ka persyang ban penthat ban pendo bor ye ki ri khod na kwa banong ya shaprang ban shakri yo blai utrai udan ni ka jagaring kat bat ni Kepadang diri ke khubor kalong ka jimpen slay au Gideon. Ka jing khat au Gideon bat ka jialam ka jung Gideon. Rengkat ka jing start ka jing tibet ka banau play. Ka bor ka banau try ka bora jing job ka jing pelat im. Yaki kun Israel. Gideon kami ka jing pen slay. Gideon kami ka jing start belai. Haunu snem. Arajar arpan rio. Ublay. Ungir khu ka ni ka khubor.